Kane ka dei ka Batesi TV. Halor ka jingkynrei pat ki marbam kiba bun jait kiba wan poi sha kane ka ri India, kumjuh ha kane ka nongbah Shillong, khlem da ïaid katkum ki lynti bad ki kyndon ban ïadie ïathied hapdeng ki ri ba marjan. Hynne ka sngi ka 22 tarik u Jymmang, ka tnat Food Safety jong ka jylla ka la pynlong ïa ka jingleit khynra kaba kyndit ha ki katto katne ki dukan kiba don ha Ïewduh Shillong. Hapoh ka jingïalam jong ka Assistant Commissioner jong katne ka tnat, ka Kong DBS Mukhim, ka kynhun jong kane ka tnat ka la ïoh ban kurup ïa ki marbam kiba nabar ri na ki artylli ki dukan ha kane ka thaiñ. Ki jait jingbam kiba la ïoh ban kurup na kawei na ki dukan ki kynthup ïa ki chips, ki umsoh, ki ashar bad soh kyntoi paket, ki mitmit bad kiwei de ki marbam. Bad kiba bun na kine ki marbam kiba la wan poi sha kane ka ri khlem da ïaid lyngba katkum ki kyndon aiñ, ki dei kiba na ka ri Bangladesh bad Myanmar. Ha kane ka jingkhynra na ki artylli ki dukan, na kawei na kine ki dukan pat la ïoh kurup ïa kine ki juh hi ki jait jingbam kiba nabar ri. Bad nangne pat la lap ba kiba bun hi ki marbam ki dei kiba la kut ka tarik ban die ne kaba la kut ïa ki expiry date. Kane ka dei ka Batesi TV.